naga isaya san pulai the khot kabasan snap ikintini bo angkum ne hanrai lapen mong yau ne namar ki jingryngkang jongi lapen lewat yau namar ki jingle bam hok jongi ka jingpen shitom ka jingsuk jongi kalalong halor jongo bat da ka jingjingam snam jongo ulapen khya yange kene kadai ka khubor ha kene ka mer ka bakenta ka menta ki khun ki jong blai ki bangen hau Jesus Christ kene ka long kata ka ktin ka bawan na blai ba ka ktin ka ba mi na blai ro hau isayang banya tu lupa kene kene ka long ka ba kren yanga ka ba kren yangi ka ba kren yangi way po way jong kene ka po ka ba kenta ki ba yo snyao bat ki ba shashko snap ki ba ang hang ne hanrai lapen mong yaw ne namar ki jingryngkang ki jong namar ki jingryngkang ki jong kene kede ke ktien jong blai habangi pule habangi puson habangi perkat kedeu yage ka khot yage ba ke ktien jong blai habangi pule yaka habangi puson yaka kalangkom ka yit kabangi i yelade kabangi yo i yelade paralo klem ka ktien jong blai klem don kena ke gospel klem ka ktien jong blai Pimla ban yo iya la ka jong ka jiya. Pim yo iya la de. Te ha ke me. Pi pule ne ktin jong blai. Ni pule ne ktin jong blai. Ai ke banyen yo nang ban yo iya la ka jong ka jingem yala de. Dala de yala de. Banyen yo iya la de. Ko ki pala. Pai shala de. Yit shala de. Pe ublai ula thaudur ula sangdur ye pi hagata ka jing ye jingo ublai ye pi u thaudur pi daga ta rukom ke badaian ublai ye pi u thaudur pi hagata ka dur ta jing bhap riu ga jingo namaru ye nga u ye pi u thaudur ni hagata ka dur ka jing bhap riu ga jingo try jingi chis une ublai jingi ulong baba uba kata ka jing ke jing wengi ka shlai to kolong kami kaya ka jing jom lai ka shlai de kolong kapa pitim na ublai uthau ni hakata ka dur ka bhabreu ka jing ai kata ka jing bhabreu kres on hanga ublai jengi ula sumari pi ulah pelagi pinanya jing mansau. Ulah pelagi ni. Nagita jing thala jing sneu jong ka partai. Ulah pelagi pi. Nagi jing pang. Yak ini ke kan art lagi mau jam. Ublai la rikendang. Ublai la sumari pi. Ga pilang kum ne. Kabangi lang kum ne. Dai ke mau ublai ringi. Dai ublai ba sumari ni, ublai ba ker ba dai ni, ublai ba kedop ya nga, ba kedop ya pi, ka pi along kum ne. Lada ublai umri pi, lada ublai sumari pi, pinam yo along kum ne ka pi long, pi tim ne. Bat pim laro bat long kum ne. Lem day, daga daga bar ka jong Jesus. Lem day daga daga bar ka jong tra. Himla ban long kum ne ka filang. Pilang kum ne ma pilang. Dai ka jing ik play. Dai ka jing ik ka jong try. Dai ka jing ik ka jong jisu. Ka dai ka jing ik ka jong play. Ka pilang ban long kum ne. Ka bangila ban long kum ne. Ka pateng ban reu. Ka bakan riang sisa.
Ke bam ju don ke jing sniongo yo belai. Bat ke jing bam ju bam don ke jing aingo yo belai. Ke bun sin ngim ju sniongo yo belai. Bat ngim ju aingo yo belai. Ia ke jing bah. Bat ke jing ke jing bah sebun ke jing o yang. De parlo ki khon jom belai. Haga ke por ke ktin jom belai. Ke keren ye pi. Ai bangin yo I la ke jong ke jing. Ba pin yo I la ke jong ke jing. Ke ba ong hang ne. Henry la pen mong yo ne. Dan kita ke jingryngkang ke jong e. La pen mong yo ne. Dan kita ke jingryngkang ke jong e. Yo le se don na preng jong e. Yo le se don na preng jong e. Ki breu la ne ka breu ka baringkang ya ka mon ke jong blai. Ai bagin yo I la ke jong ke jingem. La la ngilong kita ki breu ke baringkang. Yo blai bagin yo I ye kita ke jingryngkang ke jong e. Kada ke men kita ke tin jong blai kalam ka ye. Bagin pai kila ni. Yo le se don na preng jong e. Ki breu ke baringkang yo blai. Ki breu ke baringkang yo blai. Yo le se ngilong ki breu ke baringkang yo blai. La ngilong ke baringkang yo blai. Ublai mong yani ko ki lok. Ublai mong Henry la pen mong yo. La pen mong yo. La pen mong yo kun rahat jo. La pen mong yo belai jo. Dan kita ki jingryngkang ke jong ye. Dan kita ki rengkang ke jong pe. Ni pen mong yo belai. Kemamut ni pen snow si yo belai. Ni pen mong yo belai. Dan kita ke jing bam kongo ke jong. Bon sin ni ki breu. Bon sin ni ki breu ngi tip hi barok lang. Ublai tu I jadi. Ngi bede kedok not jongi pat ka jingai ne kata ka jing ye upat. Kan chua pikeli ki breu ki ong ha ublai I jadi. Ki tip ki ong ha ublai I jadi. Henry kedok not jongi pat ka jingai ne kata ka jing yo jis. Ka jingai ne kata ka jing yo blai. Ka jingai ne kata ka jing yo blai. Kebadak kedok no breu. Ban ka shlai kedok no breu. Tang kata ka jing sanla. Ban ka jing bam kongo. Ki bam kongo. Bon sen ni ki breu. Ngim ju em. Ngim ju yai. Hagata ka bo blai kwa ye. Ai ba ka ke met. Ba pin yo snow. Bangin yo snow. Ba na bang yo snow. Bangin yo I no kum ju la ka jok ka jingem. Koki la. Koki parla. Ki parla ba I how Jesus Christ. Yo le se ngi ki khon ki ba sai la. Ki khon ki bam kongo. Lene nyilong ki khon ki bam im. Haga ta ka GM ki bokun ra kuwa ye. Kata ka de jingryngkang ka jongi. Lada pim im haga ta ka GM ki bo blai kuwa ye pe. Lada pim yai haga ta ka GM ka ta lanti ki bo blai kuwa ye pe. Ka mat kata ka bo ye ban mong kata ka bo blai mong ye. Kata bo blai xiao si ye. Nado ko ni ka me na ong ye. Nado ko ni ka po na ong ye. Ken mau bangin omlong kita ki khon ki balek mon. Ngin omlong kita ki khon ki balek mon. Ai bangin long ki khon ki kong. Pin omlong ki khon ki balek mon. Ko ba ong ar chronicle nyau khat sam. La ki breu jonga. Ya bala khat kerpat de ke kerteng jonga. Kin penrit ila de. Kin duai. Kin wat de ke khma jonga. Kin pai no de lanti baman jong ki. Kum ta tanya yos nyaw na maneng. Ngan ma be ki pop jong ki. Ngan pen kiai ka ri ki jong ki. Balai bo blai wong. Lari ki breu jonga. Kin pai no na galanti baman jong ki. Ka ai kata ka kam baman kita ki breu jong blai. Ka taga jinglong baman
breu jong belai. Kalanti baman kabamot bunse ni lemon ni yatmon ni imon ni lemon yo belai. Hang ada gemit pios nyau to paino ada kine. Lada pi paino ada kine. Handa la pi la ka ta jinguna jong pi. Lada pi ki pop jong pi pan ma bong lai u blai om yo nyau na beneng un ma be ki pop jong pi. Un ma be ki pop jong. Ko ke pim dei shu ban rengkang yo belai. Bat ngim dei ban penmong yo belai. Da kita ke jingryngkang je jong. Ngi penmong yo belai. Pis nyau kum no. Hato ubreu ba ig belai fitip na. Ubreu ba ig yo jisu fitip na. Ula kum bakla khandiat ro ban rengkang ka mon jong belai ka dok not kala pachisha. Kapai. Pis nyau kum no. Is nyau kum no. La ding rengkang yo belai. Ublai ngi kolong kum ngi penmong yo belai pis nyau kum no. Pim nyau mong ka dok not jong pi. Kok ikon jong belai. Ai bingin don ka dok not ke bes nyau ngau breu bela penmong ikon ra. Ngalong breu bela pen nyau si ikon ra. Pin pai leng ba kata ka jing nyau si jong pi. Pia ban pai shit ka jing kala mot show belai. Ken ma la pen lawat yo ne. Namar kita ka jing le pam hok ke jong e. Ublai khang persya ya nga. Ublai khang persya ya pi. Ukang persya ngi wong. Tawat le ka pam hok. Henry ken ma. Haba blai wong. Tawat le ka pam hok. Nginom le ka pam hok. Pitip nem Paul apostol. Topin ken dia no ni ken jabas ni baro. Topin pen yap na ka pop. Uji suam to ka lama mon na ki pop jong pi. Uji suam to wan hanga. Lari isyaw to ki long ki bring ba rengkang yo belai. Ngina penmong yo belai. Dang don ka te ka lot. Dang don ka te ka lenti. Yang ya pi banuan. Ban ya suk banu belai. Ublai na ya ap yang ya pi. Bengin rung no. Syakata. Ka kardop. Jom ya jia suk banu belai. Kaloi na. Kokil. Ki parlak barok pen kaloi la ka jom ka jia. What can stick? What let sting shoot ila ka jom ka jia. Ublai. Upan shitom yelate. Naga bentah ka jong Naga bentah ka jong pi. Pila sakma sikadiang sakamon. Pila haran sakiriat sakiwa. Ublai na ka jingge yuwa dia pi. Naga jing syaw sanay wa dia pi. Wa dia nga wa dia pi. Namar balai. Ui palah. Ui je fi. Ui je nye. Kokilak. Ki paralok bara. Kenang penam singau thai. Irwai win ber jing irwai. Kebatang si dekot. Haganai ka por. Keba mentah. Irwai lang banwa ika ketien ke jong men. Banwa. Yai ka. Ketien jong men. Yang ke
shitom ga jong jisu ban long yang ai pi ba kata ga jing suk ga jing kan yo long i pi ba kata ga jing suk ga jing kan yo long age pi ka jing pen shitom bat kan long ga jing suk kan long ga jing suk ublay ong ga jing suk jangan ngale no pi ublay terwa ya baro ublay khot ya baro syakata ka jing suk ka jango ka jing suk ka jong blay ka jing kanan ka jong blay ka dan ha ka hima ka jango ka ta ka hima ka jong blay ying ba blay la kula ya wai baro kan ba pdiang kan ba snow ba kloy ublay u ay ya bara ublay u khot ya bara kilok ki parla ublay khot ya bara u ay ya bara hagane ke me ke menta hagane ke por ke bakenta lada piyo ilade lada ngiyo ilde plan ngala bunsin ngarengkang yo blay ngala rengkang ikamon ge jongo ngam ju im ge jiem magata ke bau kwa ena bunsin ngaga jiem jonga kada datang kata ke pensiau si yo blay ka pensiau si ikamon ge jom blay hagane ke min nga ong ye pi to kala ba mun no kloi na kini lada piyo ilade pidang le kata ke bam hok lada pi ilade pidang yan kata ke lanti bam hok hagane ke min ke bakenta wan ban kala ba mun no kloi ban map no ke pop jong pi how blay ang blay map yanga blay sai yanga blay ban ko yanga ang wan man sem ba ko tau to mai yanga daga bor ke jome penlonginga ubreu bathamai ko kilo no kata ka jinglong barem jong pi tap no ubreu bataman ai ba pinlong nginlong ki breu ki bathamai kop yu breu bathamai nang ne shakmat kalang ang try ye kaman jome ngan le akan rat ngan pendam yelade ngan penkongo yelade ngan pendam yelade ngan penkongo yelade jonga jiem jonga hakata ko me mon yanga ye kaman jome ablay ngan le longkat balong lade jakat bal jat try ye kaman jome ngan le ye kaman jome try ngan kongo ngan pendam yelade namar no bakan tak ye kaman jome belai open snail yelade ang lukas nyaw life ya ki parisi ban ki rusa ki kan ta ka mon jong blai shagaban snail yelade ang ne besos rukum jo hanre dekat benreo om nek ba shakri akman kom gino pen snail bhai ki breo hanre kom ki shakri ukras hagre ga mid of try nyen lam shakri jome nyen lam khon jome nyen lam try kita ki khon ki ba seus pa ki jome nyen lam ki khon ki jome try hanre kom ki shakri ukras daga ba le ka mon ga jong blai nadu ka mense omu bribong nge atrai unyo le chkima jong blai hanre tang utake nyu ba le ye ka mon blai pa ba menen am try nga tip ya de ai ba ka men ka kenta ngalang man rai ngana man kod jing mo try ye ka mon jong be blai ngale am try ye ka mon jong be ngale koki paralok kat kumbalong ga jingle jong pi kat kumbalong ga jingle jong e ngin yo dia ngi kanong on the lawan na mi ka risol na utrai ken mau parlok kilok ngin sayang khmat jong belai pin sayang khmat jong belai pin saap ka risol na belai te ken mau kat kumba ga long ga jingle jong a kat kumbalong ga jingle ga jong pi tengah kan tuye fi ngai weri fi kini ki sngi ki bangiem ki sngi ki long ki basniu bat kini ki sngi ki bangiem shisha kat sha ka bangi pai kat sha bangi pek kat sha ka bangi i ka badap ka basilai tang da ka jing sneu sudah tang da ka jing sneu sudah hari ken mau hakum kini ban syarai bat ban duai ban syarai ban duai Jisu angkum no to syarai to duai
ba pin om yo lek sut hapok ke jing pen syai ke men sim kalang kloi henry ke dok kalang ke telah hang ke met sim ka rai kan tu ye pie ki long kpa ki long kemi sim ke jing kot jing mot ang menta kan rat ngan om rengkang syu ye ka mon jong ngan om rengkang syu ye metrai nado menta ablai ngan kho ngo ye me bat ngan letang ye ka mon jong bat ngan im no kata ka jim ha kata go be kwa e ngatrai ha kata ablai ngan im don em na pring pine ka por pi shime ka rai ha ka ka por ka menta don em na pring pi ke long kemi na don em na pring pi ke long pa ba shime ka rai ha ka por ka ba kenta haru blende ker khu ni kenten ke banyo snyau ni kuat bani shiman talang baro ya pendam lang ni bulang ka jinga duai lang ka begini duai menta jung pi ke long kpa ka begini duai menta jung pi ke long kemi don em na preng jung pi ha ka por ka menta ka pi i ra ni om try ngala rengkang ya me ngala penmong ya me ngala pen snyau si ya me ta ha ka mit ka begini yo i ra de nado menta nganom rengkang shu ya me nganom rengkang shu ka mon ja me ha ka mit ka menta ngala right ban ko mo ya me ban le ka mon ja me ban im no ka ta ka jiem ye ko mela khwa ya nga ha ka ta try ya im ye ra e nga ka mit nganang ban ko jimon no ngan ko jimon no menta try ngatim ba ka si ka begini ngatim ba ka por ka begini kilang si sha try ki ba dak de ka jinge ki ba dak de ka jingele ki ba ker so dom tak de ka jing sniu try ye ra de nga ai bo de nga ngala ban job de ba sniu paro pi don ne na prengi pi wa shim ka rai ka me don em na don ka por pi ka dak rak ti ni pi jrong ye duai menta jung pi wala rai shipen i rak ti ni pi jrong wala rai rak si jrong ti jung pi ne duai menta jung pi ni ne duai menta jung pi rak kham si jrong ha ye duai menta jung pi long kpa ha blen kar khoi pi kun samla ha blen kar khoi pi ke long kami u blen kar khoi pi ke long kpa u blen pen kar khoi pi ke kun samla ni ai ngo yo blai pi yo sniao ha ka por ni ai ngo yo blai pi yo i ye la de ha ka por ni ai ngo yo blai bo blai pi tim nam u ne blai jong au ne blai jong pi u i ye fi u kwa ye fi baru i je nga u kwa ye nga bangan yo long lembado ha ka ta ri bola kular ye fi ha ka ta ri bola kular ni kata ka ri kalau ka badap da ka jing kemen ka badap da ka jing suk ka bakanja blai hanta kata ka jing tumu ka jong blai un yalam ni ngai pi hanta tadi ka met ka mata pilar rai ha bangi kon jing mot ni am do jeng kermen ha ni ka por ni duai lang bat ni duai na mata jong pi ki long pa ni duai mata jong pi ki long kemi ha ka ni ka por ka bakenta long ka bala wan shikmat ni duai mata jong pi ni yo ban bukti ban iyo ban duai menta jong pi te kadang i ap ye pi to ruawi number jing ruai nang ba life ar ka kharas ngala kod jing mod ban bot tam yo jis ni kod jing mod nang ban rai kod da ka ba kod jing mod ban bot yo jis ang try ngala rai kod ban bot kalong tam ya meu jisu namar ngatik ba meu jisu blai janga ba kodor melong blai janga ulang blai ba danbor bat melong blai janga ba snow tu kalang ye ba tholit janga na shwan batai ye ga ta jinong kodor ka me ngala rai kot ngala kot jingmot ban butam ya me kenrat bat men kogo tan me kenrat kat show me yalam ka blai kat show me bit ko trai ngalong mala khoi ban butam ya me kenrat jisu ha ga ka me ke menta te kadang ap ye fear toy ruai number ching ruai life ar ka kharas ne ga por tel don apne phi ba pang ba sitom kono ko jing pang ba don khot man jong phi kono jing sitom ba don khot man jong phi wan chikmat wan ne ka jingai wan chikmat wan ne ka jingai ni duai ta jong phi ba jisu u blai jong ba don bor un pen khia e phi wan ne ka jingai ne ka por ni duai ta jong phi toy ruai number ching ruai kharas life ar ngen yeng lang baro ne ga por ngau lai kucing mu ban bot yo jisu ngau lai kucing mu ban bot yo jisu one to one ang jisu ngala kucing mot ban bot tang yeme ngala kucing mot ban sekri tang yeme ngala kucing mot
ban le tangi ka mon jome ngala kunjing mon Jesus Jesus shipping aga ga me Jesus shipping aga ga me ya IT ade ya pedi ka dakotro ya pen power play ya IT ame ga GM janga ya shani ame ga wan ban IT ame play ya tip ame play janga nela no ya rap janga ya tip mi le try clam ame play ya la ban le ya dan gam ya jiram na me ya dan gam try me ya rap janga shim play janga ya rap janga ya wan ban IT shame pedi play janga one tissue, one hot, one kulai, one tissue, one birthday. Rain do menta, but no is your birthday. But no is your birthday. Ni nang ban rai, ni nang ban konjimon. But no is your birthday. But no is enjoy the birthday. But no is Italy the birthday. But no is new baro. But penny up the pop pin rai. Oh Jesus, yala konjimon Jesus. One to shoot along power. One you do 1,000 p1. One around one. One kiloi. One kiloi one. One. One to shoot one. Tongue in a pendam language in a dwell. Kotrai I knew eme ablay. Kotrai is young go eme kotrai blay jonga. Hagrik a mint can tag go try. Coming done getting a jacket go try. Coming done a blaying a poor Macenta try. In a dry go blame me jonga go try. When you run in my teeth man go try. When you run in the long me go try. When you run try in the long bag go try. When you say that making go try. A blaying a dry go try. You're not making a dog and that try. Get up and kalama would try. Get pie shame ablay. Nana and that try. Get up and cut you on a blade. Ban secret on you, but let the one catch a bit. Ablaze, Shemiki Kotra, Shemiki Ablaze. Yaram Jesus, the GM, we smell and blade a GM in Kotra. Can I take him? One come and save the court, one contra me to us. Men save the court, men start again, men penamicate, men pen scout again, on the cabot again, and then save the court to the main drive. You're going to cool out right. Without trying to love it, without trying to put it, men say the court, men talk to right, get a pile of parents. Hallelujah, Jesus. Oh, Jesus. Kopame koro, koblei with an board, koblei malapar, koblei with an board. You're not Jesus, His name Jesus. Pedem me que lock par gotra, pedem me que lock me gotra, pedem gotra de para gotra, pedem me que stong que tog gotra. Koblei Jesus. Kotrai Jesus. Pedem a blade. Pedem a blade Jesus. Try I think. Blade wide. Barne Jesus. Amen.